Nagaliang jangka good news TV ni shime ni kabu banai kublai step EP hagani kupor ki baju pet ki baju sotenat ban sengap ban syak skor ki kedin ke jong ublai haga kerteng ke jong Jesus Christ bau try ai kublai pi baro hagani kupor ke jing puson lengkot naga kedin ke jong ublai ke step kelong kabla shime ke benta bai ke phang pedeng jongka kelong usipai babha jong Jesus Christ kalau pencong nong rem ar Timothy kalau nang gaba ar gad khot gaba lai nila ban keli hang ni belai ba u apostol Paul u ai kanuksa ya u Timothy da u lani kisipai kata ga jing keli gaba manga ban maping ni keli gani gopor hang ni gopor nge pe lengkot kendiat belai ba u Paul u tho shu u Timothy kumne bat na ei u tho egani kisiti ong ga jing batai bah kesin ke baar ba apostol Paul ula syak ban kem ba syak ban set bendi yu hapo kanong ba ru bat ula thok ru ye gani ke city ke baar jung u shu Timothy napo kaying bendi kata gadai kindiat lengkot gabe dai bat ke jing thok jung Paul gani ke city kadau kalong bu kwa ban ai men sim yu nu samla Timothy habu tho ing ki siti galong bu kwa ba ni Timothy un yaine haga jing hikai ka ba u ulayo banang taru ba ni Timothy un yang scam haga nongrim ka ba scam juga jingat kristan ka ba shisha kata ka dei ka jing kwa jung apostol Paul habu tho ing ki siti sha u Timothy namar ka jing long jing man juga sinong hapo Ephesus ka tu ko por bat kum ju hapo ka balang kadon hapadeng ke jing khiwin hapadeng ke jing hikai ke babun ke bapen baklano ye ke jing kristan bat ke juru ke jing ile persya ka tu ko por bat dei namar ke ni ka dau haba u Paul u tho ene ke siti daga men sim ke basngau khia bat daga men sim ke basngau diau bayo ba u Timothy ke musamla yo umla ban yeng hapadeng jong kata ke jing syak tenju ke bakrau kumta kini kejing khot kejing Paul kani kejing amin sim kejing apostol Paul yu Timothy galong ba u wong kum ni tu sha shitom kum usipai babha jong u Jesus Christ kum ngalong ke phang pedeng ke dei sipai babha u Jesus Christ akwa hay ne ko por bangini pe lengkot i ke jinglong ke sipai ha ke por jong apostol Paul ke jinglong ke sipai ha ke por jong apostol Paul ke jinglong ke benengkong kini kisipai ke tu por kilong kisipai ke bisilur kilong kisipai ke bisilur kini kisipai ong ke batai bakini kim don ni ke mensim je ni shopting kim juri khamtam kapau bha kani ke jislur jenggi ha ke por baile thma ke ji khun jengki ke long bek bantur na ke benta ban yo e ke jing job kim perkhat e ke jing yap teng kisngau yela di bakila du bor kim la shu henry ki up ye kata ke order na u kapten lanin jongki bat ki perta bat ki kang bat ki pai shu kapten bat ke ei ke respond ke ba ki yo na u kapten baru kapten u ong no retreat wat paidin ye kon ye kathma kata ke de respond ke ba ki yo na u kapten prabangai be i bat ki parlok parlok manga ban ma pingi don ye ka thma ha ga jing em jongi ka bangi hap ban ye khun ye ka don na pedeng jong ha bat jong pi gi samla ki bong uf ngala thaj i ni ga jing em thaj ban shong ha ying ngi ya mai ngi ni ha ying asam kata ha ga de ka thma ga bangi ngi ye kendu ha ga ying ga sam don na pedeng jongi ki keme gi pa don na pedeng gi khun samla ba pendap ga jing puli ba pila ya khun bun sin ye ga jing ye khun ha ga jing em jong pi teng pi sngo ba pila sharem no don ki kemi ki paru pia khon ye ka thma ha ka men sim jong pi snow ba tang marwei pindom la snow ba kata ka ji khon ji ka thma snow ba sharem no harangi don yu captain jongi balarangi pai shu balarangi perta shu uniu captain nong no retreat what day ban paidin yang ban yakuri ka thma lagatma ka nangjur lay wat ken ran
Kabenta kabaar ke jinglong jing sipai. Ki besyak shitom. Ki sipai ke por ke Apostol Paul ki hak ban syak shitom shibun ki ai. Ngadu ke por balat dang train ne ban hikai ki. Ki don hapok ka control jong u captain. Ki don hapok ka control jong u captain. Omlah ban le kanu klem ke jing yo jing bit no captain. But ki long discipline ba hapan le kanu kabaki ki temu ban le kinum la ban pen bakla dan dikenum la ban le bakla klem ke jing bit jong captain. Nama ke punishment ke ap yaki ka jimpen sitom ke ap yaki la daki kila ban bakla. Kila ban sya sempat kila ban sya syok dan kila ban sya par khok siu ki mau ba kum ter Henry tang ke we ke bagi zai besung thu ke long. Bau kapten haba ule kum ta dei ba ule ben yaki. Dei bu isi yaki Henry ke long ban perang ban penbek yaki. Ngangai pi ki parlok ki bi trei ke kam sipai pi kham tip ham pi. Kumnu ke long bat kumnu kaman hapreng ke jing trei jong pi nadu ke training kumnu lale ya pi bat kum ta ter hagaju kor kom parlok bi ke jingkli hatu ngipat ngilah mu ban syak shitom ngiru ngilong ki sipai jong Jesus Christ ngila ne ban syak shitom ike jing haga jing em jonga bat jong pi ngimtip kumnu kan long ke perthai tangba ya kumba ki jing bat ki jing sniu ki nangjur nang ni syakmat ngila ne em ban yakun ngila ne em ban jeng ban ngila ne em ban yaina skam kum ki sipai babha jong Jesus Christ bangit snowman shibun hapdeng juga ta jing ngidon hapok ke control jong ublai uba pek yangi berbakwa ban kedop yang abrepi ba bangi don kam nomor kata ban syak shitom kum usipai jong Jesus Christ kabenta kabalai ke jinglong jing ni sipai kalong ki don jing mesim jing jing IT lot ki sipai hadin ki training ki hap ban bam smai ki hap ban shim ni ke jing kular jongki ki hap ban smai ke jing smai ba kim dai shu ban pen bakla lani ban ranno shedin hadin bakila smai hadin bela penmi ke kentin apa ke sentur jongki bat ki dai ban le e kata ka baki kila kular om tang baki pendap tang baki syuk kular na ketin jongki henry gi pendap bat ki dai ban pendap ye ke kular ka baki gila klai kata ka ke commitment jongki na ke menta ka kam ka ba maki gila jit aga jing em jongki bala kila dai ban yap namar kata ka dai ka commitment jongki baki dai ban pendap ke promise jongki laki ban yap ru kim salia magladat ban shim ye ke smai bat nang taru ke promise jongki dan ke commitment jongki ke long ban yada ya ke buram jong ke ri ba ke jat ben riu ban yada ke identity jong ke ri ba ke jat ben riu ki pralok biit nama kata ke jingkeli pilak ban keli ke poro pilak ban keli ledi kai ke commitment jonga na ke benta utrai jonga kai ke commitment jongi kai kerai ke bangin ngin shim bun sin ibu ke jingkular bangin imhok bun sin ibu ke jingkular bangin le hok kum ke kristan dan kum kristan ban buat renti ru ika an ke jongu ban buat renti ya ka an jongu naga ketien jongu hendai bun sin pat ngi feel lan ngi bakla bat ngi klet bat ngim kwa ban pendap ya kata ka bangi ngala kular ngi break no ika promise jongi no blai lakhat ru yang ha ya pi ku ki lok be baki para bangai bangi ngin IT lot iladi ban shim ni ka commitment jongi bangi ngin long ki nong ya daru ke juga por ika identity ke jong utrai jing Jesus Christ baka buram jong ublai kan pau leng baga jingem jong abat jong pi namar kata ke jing IT lot namar ukris ka ba penem yang ha bat ya pi
ngin keli hagani gepor ayu ngalale na kebenta ublay jonga katni ulale bhai ke jingim jonga hatu kamdai mo ke jing ai tilot jonga ban siem ni ke promise ban pendapru ke promise jonga ublay ke commitment jonga langari banjap na ke jong uru kamper bat kam lei namar bo uni uai ye ke jingim ke ba bam chikut yanga ublay un kurku lama ke jing shak skor jongi ke tin ke jong ublay abegani ke tipusan lengkap jengi kanda keren ni ke dok nut jenga bajumpi bangi ngin long shisha ki kristan ke beshisha batki sipai babha jong uji sukres baki wei ken yu i ke jinglong sipai babha jongi naga benta uji sukres ublai un kurku ke khubor ne ke por naga benta buram jongu amen ngini duai kokpa jingi bahabneng i aingu ime ablai ke ke por jonga ke step kabangi don go kenat beit bani syukri yeme ban puson ni ke ketin jome ban keren ni ke ketin ke beim jome ablay be ingi skam bamelong ublay jongi bamilay alam jengi bamilay kerku yengi ingi skam go kenat beit ki khun ke jong me ke bisha skor ke ketin beim jome kin mat ke jing kerku he ke jing em jongki try bit namar kata irap ingi ke por go kenat beit bangin nang kumnu ban penskam jaldi bangin long ki sipai jong me ko tribe ki sipai ki babha jong me ga jingim jongi tribe tu sha skor ga jing tuai ji kri jme ne ko por nama ga gerteng jisu ye pan ngi tuai ne baro amen